ka sngi ka long shisha ka sngi ka ba ngi baro ngi dap da ka jing snusi bat ka jing pai donut bat yo ka kubor lo ka jing klat no jong iba tenwel to khat ubalong u MDC jong ka Shila constituency ubalalong ru CM u chairman u nongilam jong ka lengatei bat ki babun ki kam ki bawlabat ka district council ka jongi ka jing no ka jing ikalong shisha ka jing do bakrau bat kalong shisha ka jing no mensim yang hilang baro bagi dei bat kanika jing dia ka ba endet bat ngima ban klet ya ki baro ya ki ba iba tingwel dekhar bam kuai ruar bulai ibala no senyang ka jing dei ki babun ki benta na ka benta ka jing baha jong ka councils na ka liang jonga kumbu MDC jong ka mau khar bentorong pra Deputy CM juga district council rengkat baro ka district council hi baro koi ka bakum ka Singapore ipa ka kubo sulam syai kong ibalong ka kurim ki khun ki bahinga siam baro bar ki pai ba jong ka konstitusi shala ba blei undon rengkat lam bat ki bat unai ki ka jingsuk ka jing tengan ka bakum ka Singapore ka bagimat ka jing snusi nama ka jing du no jongki yaro jong u baki ki thoin but na ka lang jongi councils i pha ka ni ku bor sulam pa blei undon rengkat lam bat ki